Kanay kaday ka poetry lengkot kabaki nongkersan ka Voice of the People Party kitho na kabentaw Dr. Ricky tongin ngam ka poetry ka ong kumno ki ong hana ong unle ayu marway bon ki ong unbam soot hangtay bon ki keren benya i Dr. Ricky Henry penban uyeng brangba marway yaktien kasi kernit ba praban sut watla ki don shibon ki maujing thut ki khap bordar phiam namar jongki upod usam banskem halakari jing baban ya samla jong kajala pikren piban hador barba menta he ingin shem kinong mikmat jongi ki balap mit tang ban yakni shuki hador barba parlimen kari India ki ngap hi dngong jingkren jong u akhya daktin ublei upsut da jingshisha ukhot uwer ya jingkala menta Dr. Ricky nang ya chaprang mapi bat ka parti ngiskem hawi pipi o simple jingkermen hari kasi kinong yalam babha hangne ngiyo menta